Hadien ba la ïoh ban bat bad kem ïa uwei u briew ba la kynnoh ba u dei uba leit thok leit shukor sha kylleng ki jaka ban pynïoh ïa ka tyndong shet jingshet lane ka gas connection ha ka dor kaba kham duna na ki paidbah. Bad uba la kam ruh ïa lade ba u dei uba trei ha kawei ka agency kaba la tip kum ka Ri Bhoi Gas Agency, u Bah Fielding Star Sun, uba dei uba pynïaid bad pynbit pynbiang ïa ka Ri Bhoi Gas Agency. Mynta ka sngi u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingkam jong utei u briew uba la tip kyrteng kum u Ïalam Makri ba um dei uba trei hapoh katei ka gas agency. Hynrei u dei uba la shu kam ba u trei hapoh katei ka agency. Ïa utei u Ïalam Makri la ïoh ban kem na ka shnong Madan Rting bad aiti sha ki bor pulit bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Ba la ïoh kane ka lad ba ngan ïoh ban ïakren bad phi ban pynshai paidbah halor ka jingkren bad ka jingkam jong uwei na ki briew, uwei na ki briew ba kam ïalade ba u dei uba trei bad ngi ha Ri Bhoi Gas Agency. Te kyrteng jong u dei Ïalam Makri. Te nga kwah ban pynshai paidbah halor kane ka phang ba na ka liang ka jingkam ka jong u ba u trei hangne bad ngi hapoh Ri Bhoi Gas Agency kam shym dei ei, ka dei tang ka khubor hamsaia ka jong u, lehse tang ba un ïoh jingshaniah na ki briew ba u dei u briew jong ka agency. Ha kaba u la leit na jan bun ki shnong hapoh Ri Bhoi bad kumjuh ruh sha ki thaiñ hapoh East Khasi Hills, ha kaba u la leit ban thok ki briew ban lum ka pisa ban ai connection, gas connection ki. Te kaba u lum 6,000, 6,500, kumta ter ter. Bad ha ka jingpynpaw jong u hapoh ki news channel ba u dei uba trei bad ngi hapoh Ri Bhoi Gas Agency. Te na ka liang jong nga nga kwah ban pynshai ba une u briew um don jingdei ei ei bad ngi, hynrei ka dei tang kaba u shu kam hi ma u shimet. Te hooid ka jingithuh ngi lah ban shu ithuh kumto, hynrei ban ong ba ngi don ka jingdei ha kano kano ka kam ngim don jingdei ei. Te na ka liang jong ngi, na ka liang ka office, ïa baroh khoit ki nongtrei ngi don la ka jong ka uniform, ngi don la ka jong ki ID card ban pynshisha ban ithuh ïa ki ba ki dei kiba trei bad ngi hangne hapoh Ri Bhoi Gas Agency. Te lada don kino kino kiba lap lane kiba don kiba shah thok halor jong kane ka jingkam jong u, ba nga na ka liang jong nga pyntip sha phi ba baroh khoit ka dei ba phim shym la wad bniah na ka liang jong phi ki paidbah, phi shu shaniah ïa u briew shimet. Ka jingkam ka jong u ka long ba thok ba lamler tang kumno ba un ïoh jingmyntoi shimet. Te na ka liang jong nga, nga pynshai hangne na ka liang jong nga Ri Bhoi Gas Agency ba na ka liang jong nga, ba na ka liang jong ngi ngim don jingdei ei bad une u Ïalam Makri. Tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei shibun.